Hadin balami bun ki jingsha kan tho ya karukom penyat ya kamegalia games araja arposau kabadang ya chaprang mentah hatura kamtam ka jingkeno hakabede ba ka jingbomla ban penbiang ya kabam kadi ya Nongïalehkai undong tho khobor habayo ban yakran ban kali khampha na Nongïalehkai ki badan mentah hatura kile thu ba kabam kadi nadu ka shastap Sngi bat bam jamit ki yolut bat kamdon kanu ka jingbom biang kumbala keno kilo ong ba ka jingpen sapriang ya kidur bat ki video haki rensan social media kadai tang ka jingkwa bantat daki katu katne kiba persya Sorkar. Ani ka jingkeli jongki ka pelong yang ba haba ki pajba ki lai ka to ka food packet ha ka to ka por ya ka ba ka president jong ka India ka wan ban na witness ya ka di ka Sngi jong ka ni ka 5th Meghalaya Olympic game ti ang asno ban ong ha ka to ka Sngi na ka liang jong ki nong punya kila ong yi ki athletes baro ba kin I complimentary breakfast Hadian baro si Sngi kin I ka light refreshment ti kadai haki players kan kumno bakin load ya kabamen step kanang bakin mat ya kata ka jing haka bakin ong ban kin syong haka hamadan klembam klemdi kiladep instruct haka takarukom ti haka performance ni pat ki ai light refreshment ti ka syong haki players bakidai ban bam ha di katoka light refreshment kadai tang na banta ki players ba kin refresh on the Miet pat kila aya ki players kabam kababiang nakaliang jingi Nongïalehkai te bangila jumlien ban le Nongïalehkai sabar ban bam ya ka complimentary breakfast imdan kanu ka jingkan tho breakat kum katoka viral video ka balami Sngi Ïahap na markatu kadai tang ka light refreshment ti nakaliang jingi Nongïalehkai ni sngo ban ong ba kadai ka kamram jingi kum ki Nongïalehkai ba ngi de ban maintain disciplines kan ka ai ka baja yeng im de ban long ban that pat ba kum ni namal kambai ru namal lado bangi poi hang ni hadu kini ki por ki bamenta ka rangya ki Nongïalehkai kamdan kanu ka ba ka bam kan to ko ha ka breakfast ni ka lunch ni ka dinner kalai ka wanru everything kalong kilapan biang dun dan tenki da bakla tang kumi kumpai kila ya that ya ka Sorkar ha social media te long kami hapun kumi ti tang kita ki kentian usuman kan tips ki media bleshu